Kublai ya pi baro ki bapej ya upernia. Ha kani ka video menta ini pej kendiat chapang katen shidul. Ka keren chapang ka bat menno la besut yaka ha kariti sensyar jong kari India. Katen shidul ka keren chapang ka defection lani ka jingpet seng jong ki MLA lani MP ha ka por ba kidanglong kinong mikmat. Ya katen shidul la besut ha kariti sensyar jong kari India leng ba ka 52nd Amendment jong usnem khat khandai spa praposan. Haswa jong kani ka jingbom don ka anti defection ka pelong yaki MLA bat MP ban rengko parti nawai syawai ka balawan ra ru ya ka jing senjor bat jing klem sorkar bakhari-khari ka jing bomne bat ka jing klem bakhari-khari jong ka sorkar ka kta ya ka jing wanra ya ki polisi bapher bat ka kta ru ya ka por trikam ka basyukut ha ka jing ya pen klem bat jing thau sorkar. Haswa jong kasnem khat khandai spa praposan ka jing phet seng daki MLA bat MP kalong ka jingjia ka bakha kha Henry ka wei ka balalong sa kan mau ka dei ka jing phet seng jong wei MLA na po Haryana ha kasnem khat khandai spa riu punyau ubalaktip kumugaya lal ubala phet shalai teli ki parti ha ka shisngi ka bala penmi ru ya ka jing ong ayaram gayaram kabalong uram ulawan uram ulalej kumta ka parlimen kalashim ya kini ki jingrengko parti nawai syawai bat ka jing klem kha jong ki sorkar kum ki nongrim ban wanra no ya ka anti defection ha ka hi ka snem la thau ya ka komiti bala khle da YB chawan ban thaulat ban penkut no ya kani ka jingrengko parti Henry kani kamsem lapoi syai ru watla ka komiti kalapha yala ka jong ka kaipot dei tat ha ka snem khat khandai spa praposau lawan ra biang ya ka ain ro anti defection bat ka bala menjur ru da baro artli kiyeng kata ka lok sabha bat ka raja sabha ha ki bakum kino ki khep baki MLA lani MP kila bansha disqualify ka baningkong ladada ka mon lajong ki ino ya ka parti ba ki job election ka baar lada ki vote persha ya ki jing betha jong ka parti jong ki ya ka no ka bill balawanra lani ki ja haba vote ya ka no ka bill claim dayo jing bet nala ka parti tang baya kani ka parti kala ban map no hapo khat san sngi bat kin like na ka defection kabalai lada u lani ka independent MLA lani MP ki join bat kano ka political party kabasaw lada u lani ka nominated member ki join bat kano ka political party hadin riu benai nadu bala nominate yaki watla katen shidul latip yaka kum ka anti defection Henry penban ki don ki khep ba usdi jong kani ka shidul trikam lani u ailat ya ki MLA lani MP bandrung sha ki weipat ki political party kabaningkong kalong ba katen shidul kam kring ya ka defection na kabenta ki speaker chairman lani deputy chairman jong ki state assembly jong ka lok sabha lani raja sabha ki bahap ban ino yala ka jong ka parti haba ki shim ya ketika pos bat ki bajon biang sala ka jong ka parti hadin bakim batshu ya kitai ki pos ka baar pat lada ki elected member na kano ka parti kinrung syakawe pat ka parti bat kata ka jingrung jongki kalong da shi benta nakalai benta
ki bakum kita kilaj na usde jong katen shidul. Henry ya kani ke kendon la penkut no lengba ka 91st amendment jong usnem rajar lai ha ka bala pendu no ya kani ke kendon bala wanra pat da ke kendon bakino kino ki elected member ki MLA lani MP kin laj na usde jong katen shidul lada ka jingrung jong ki syaka weipat ka parti kalong da benta na kalai benta bat ka bakum kata lakhot yaka ka merger. Kani kadai ka jingtip kelum syapang katen shidul. Balai lawan ra yaka house nem lani lengba ka amendment ayu lawan ra yaka bat kumno kani katen shidul katrikam. Kublai Shibun